Banyarap ia ki Khynnah ki bedang hapoh ke khat pras snem kata ki bedon ke jingangnud ban lait no na ke jingshah te mraw hau jingdih pynbuaid ubas sniew tam kata hau drok ke sorkar Jylla lyngba ke tnad social welfare ke mang pisa kyrpang ban plie no da ke ïing ban Sumar kyrpang yakum kita ki Khynnah. Ia kini ke ïing la plie hau bnai Lber ke snem arjar arpway ha Mawkasiang Mawdiangdiang ia ke bala pynbuaid da ke KRIPA Foundation. Nadu bala plie ka ha kini ke ïing la yok ban Sumar bat ban pelat ya buon ngut ki Khynnah na udrok bat ki Khynnah ki bawan syak Sumar hang ni ka bedu nadu ki hak ban sa lai bnai. Shibenta jong jingshah ki pynbuaid lyngba ke community outreach service program mynta ke snem ke Bethany Hospital Shillong ke Phai Khmat kini ke ïing ke balatmu ban pelong da ke free health camp kyrpang tang na ke benta ki Khynnah ki basumar ha kini ke ïing ke ban sepelong ha ke khatway terik mentau bnai nopra arhajar arpulai. Ngisat pelong kini ki medical camp manla ubnai hi ki community ki Shillong ki beper tambah kini ke sien kini ke jeng pelong ke jongi ya kini ke free health camp kini ki the addiction center for juveniles ke kamlong kyrpang hi nama ban ai kini ki ban ai ki jeng Sumar ki center hi ki addiction center kam tam ki Khynnah ka ailat ini ru bangin shimbantalang ke ban donlang bat ka ban ai support ha ka rehabilitation journey jong kini ki Khynnah bat kumju ru ban ayaki ka ta ka comprehensive health check up mo nak bata kini ki Khynnah ki bayale ban overcome ya ki addiction challenges ka jing em ko jong ki nalor ka free medical camp ke Bethany Hospital Shillong ha kini ke juk kesni kum shibenta ban penmelen ye ki Khynnah bat ban lait ni ke jingmut jing perkhat kan penlong ru ye ke jing dro dur ha pdeng ki Khynnah ki basa ha kini ke ïing bat na ke benta kini kinong penya jong kini ke hospital kilaya weru e kinong shong shnong ban no senyang sha kini ke kam de ki tiar dro dur kum kilet bat ki rong ki rup bat ki weide ki jingdon kam. Kadau ko bangi penlong ya kini ka painting activity lani painting competition in tandem with the health camp. Kalong bangin ailat ki Khynnah can engage in this other activities aligning with the healing effect of art, you know. But ban pen iba ka jingko jingkya lani ka jing Sumar kamdai tang shapang ka ban ai tang kidawai dan ban check up ki lekade kiwe ki bentaru nga extend mo ka heartfelt invitation ya barkhat ban ya join hands together ban iarap nang banta kini ki Khynnah ha ka recovery journey ka jongki dak ba ki donate kini ki painting materials kini ka donation drive ka jongi ka serve two purposes. Number one ka ailat ya ka community barakaway mo in the spirit of collective and compassionate healthcare ba kenya yo ban snok tilang nak benta banyarap ya ki Khynnah ki ba lalong addicted ha drugs ha kini ki the addiction center but kumjuru ka ailat ngi bangin yo ban ai ka jing shakri ka ba khampa shu beyond quality kumangi ong nak benta kini ki Khynnah ha ki addiction center